Hadin ke jing or jing nam juki pai ba nong shong shnong jong ka dong ka than hawai dei bat ke jing ba ki shem haba ki lek don kam hikisnat tre kam jong ka sarkar ki bran hapo nong ston halor ke jing pamia kandu e katu kan ki opsar wat ki nong tre ru kam tam ha ka sngi ni kong bat ka sngi tho ding ha ka sngi ni kong jong ka tayo ka khat khandai tre gu nai lar ka seng nyaw tre youth council nong ston circle hapo ke jing lam jong usketri usamla ready Fernandison kala lek ban jurep ikisnat rekam jong sorkar badla lab bawat hadu kopor kharwe bijim step ki kamra rekam kidang thli kum ka seng hi adin bangila mat la daki bun snem ba ka jing le sting jong ki nong rekam sorkar bolong ki syakri nam tau pajba akan ke step nadu benang la sedang baniat ya ke jing le jurep dan jing le inspect ya ki office nila babon hi ki office hadu mental as push teng tam kimpat don ya ki nong tre hapo ki office ki jongki wat ki officer kimpat song ki suki ki ipen pau ka jing sokhia kalau kene ka benta no ka jing sim sting ka jongki ela ka jong ka kam kawan ra jing bha ya ka district ibar kowe mabun sin hi ki officer Rangilet ikenduk Kim Judan babun pajba umat jing bat sertok kadau kalong ba rangilet ha kasngi ningkong ki ofsar Kim Patwan anong stoy di rangilet ha hasngi la balang ki ofsar ki lit phai na sesulong dengan ni kadi ke ba lesing la badong ba kadi jing nyoben yang iga thang yang iga district ni maka ka sarkar hi ka pha ki officer bar khoi ka pha banwan sakri banwan tre kam kamsim la pha bansu wan kai lene bansuan bansu penlut kai ya ka bisa ka badai jong pai ba hi nang tawan siu tulap ki khatwe beje kin poi ha office kin song to arganta sibet lai beje ki lami na office tikani kadiga kadau ka ba penjenjar poi pai ba teng pai ba lo daw mi ang tu ki ong ba oh isa lalek tisawan la syai wan biang la syai ru om patwan dia halo kan kebunta ni soban kum keseng hi ni soban banjo ba u deputy commissioner uliben le halo kan tingi sotana ko habang iwan kan ke jakka ni hablok ni ba u video la don po office nata i nong tri jong kanila office ro ka department ro ki katuk ni kila don hi kila le hi la jong kam ni sotanat habang yu kani hindrai tangkawai ka silong ba nakaliang ka seng kepat ba habede kani jing son smart card la kumno kum video la dai ban perkhat da kumui la nama bang kumbang i menta ni kadang don tangkawai ki jakas commission la banong commission son ni kini smart card ni so ajung mot ba nakaliang jong ka seng ngajumot u video ba uday ban bo no alang ni lightly khnang bakan nom wanra ka jing ya ki pajba ki ban up